Ki jingpyneh ki jaitbynriew Harijan kiba shong ba sah ha them Ïew Mawlong ban mih noh na kane ka jaka katba ka sorkar kam pat ai jaka bujli ïa ki, ka jaka kaba heh haduh 10 akar, na ka liang kawei na ki seng bhalang mynta ka la mih shakhmat ban pyrshah ïa kane bad ka la phah ktien ruh sha ka sorkar ba lada ka sorkar kam lah ban leh ei ei, kane ka seng bhalang ka la long kaba la khreh ban leit pynmih ïa kine ki jaitbynriew da ka bor. Ha ka jingïakren bad ki nongpathai khubor ka jylla ha ka 29 tarik bnai Ïaïong 2022 ha Shillong Press Club, ki nongïalam jong ka seng Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, East Khasi Hills, hapoh ka jingïalam u President u Bah Bless Dkhar, ki la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur halor ka jingdawa jong ki jaitbynriew Harijan kiba shong ba sah ha them Ïew Mawlong Shillong ban ai jaka ïa ki kumba 10 akar ba kin mih noh na them Ïew Mawlong. Ki nongïalam jong ka HNYF ki la ong ba lada ka sorkar ka mynjur ïa kane, kan long ka jingpynkheiñ ïa ka aiñ Land Transfer Act. Kane ka seng ka la buh jingkylli ruh ba ki dei kiei kita ki jaitbynriew Harijan ban dawa jaka ha kane ka jylla, bad lada ka sorkar ka pynhun ïa kine ki jaitbynriew, ka seng HNYF kan hiar sha Harijan Colony ban pynpaw ïa ka jingpyrshah. Ha kaba ïadei bad ka jingpynpaw ha ka jingthoh ba ki don haduh palat 300 tylli ki longïing, kane ka seng kam pdiang ïa kane bad ka la ong ruh ba kine ki briew ki dei tang ki shakri sorkar bad ynda ki la shong thait kin hap ban leit phai noh sha la ki shnong lajong. Shuh shuh ka seng HNYF ka la buh jingkylli ruh ïa ka sorkar ba balei ka shim por ban weng ïa kine ki briew na them Ïew Mawlong. Bad ka sorkar ka la dei ban weng kam noh ïa ki na ki tnat bapher bapher haba ki ïeng pyrshah ïa ka rai bad ka jingpynbeit jong ka sorkar. Ka phang kaba khatduh kaba ki nongïalam jong ka seng HNYF ki la buh ïa ka sorkar ka long ruh ba balei haduh mynta la khang sah ïa ka surok kaba ïaid lyngba ka them Ïew Mawlong bad bteng ruh ban buh ïa ki bor pahara ha kane ka jaka. Ki dei eh ki kita ki Harijan committee ki ban direct ma ki sorkar. Mut ka sorkar ka dei ban, mut ka kham don bor ma ki ne kham don bor ka sorkar. Bad kaba lai pat kaba nga kwah ban pynshai hangne ba na ka liang jong ngi ka seng, ba lada ka sorkar ka ïaid shakhmat halor kane ka issue ban ai jaka ïa ki, ngi ruh ym banse ngin tur beit shapoh them motor, ngin ym pyrshah beit. Kata ka dei ba ngi la pynkhreh, ngin peit kaei ba ka sorkar kan leh. Te kaba lai pat ka long ba la, balei ki mih haduh kita 300 tam. Katba ka jingtip tang municipal ki don haduh 108 ngut ki la trei. Te kiwei kiwei department ngam lah ban tip. Hynrei ka sorkar ka dei ban ïaid da ka service rule. Namar kita ki government employees ki dei ban don ki quarter kan pynsah bad kim don hok ki ruh ban ong ba ki kin sah duh hangne. Ki dei kiei kiei ma ki. Ki dei tang ki government employees. Da la kut, da la retire ki hap ban leit sha ïing sha sem la jong. Te na ka liang jong ngi ka seng ngin ym shah da lei lei ruh kata da dang. Bad lada ka sorkar kam, kaba wei pat balei ba ka sorkar pat ka buh slem ïa ki hangthie. Ka jingbuh slem jong sorkar, ka jingpyndelay jong sorkar ïa ki hangthie ka dang ai lad shuh ïa ki ba kin nang ïoh bor, nang pyni ïa ki buit ki ïew jong ki. Te na ka liang jong ngi ka seng ngin ym shah da lei lei kata ruh. Hardit hardang la poi kat sha ba poi ruh kam pher.